Ka Shillong Catholic Charismatic Renewal Services SCCRS kalapenlong ya ka North East Mega Jubilee Bible Convention arhajar arpusan kabalai sngi lenter nado lai tarik hado santarik risau arhajar arpusan Hasin Dominic Savio Maulai Parish kapang jongkani ka convention kalong Henry jar kibakermen hautrai kin sayo bor thamai Isaya lenong saupau dekot lai huwei Kipai runget jo uble na keleng kidong bat kithan na ki parish paper kilawan ban shimbenta shidham hakini ki laisngi lenter. Bo na ki para banget kila yo ma de ka jing penkhia ujisu hakamet bat hakamensim lengba ka jing duai penkhia na upadar Leo Mary Lindem. Hakas ngi utrai uvika General Shillong Archdiocese pada Richard Majau ulapan menta ya kamas pokut harengkat ke jingshim bentalang ki wei ki padar ki brodar ki sister ki samla ki longkemi longkpa ki temen ki san bat ki heparit haba parya ya kaktiin ublei upada Richard ulaong kum kini ki convention ki arab engi bangin la ban kam penjanai shushu ya ka jing im mensim jongi haka jinget blei jongi haki yeng kisam bat haka imlang salang. Ula kentu yaki para banget bakin dua ya rosary bakut hala yeng lasem kenang bangin yo bor banya liat persya yaki jing pensyai babon jan. Kabalang ka angnut ban penklan yaki jing hikai niam haki parish kamtam nak benta ki khon samla. Namar ba shibun ki jing ale baki khon samla ki yakendu haka jing im jongki ula ong. Layo ya kajingkran na upadar Thomas Etel Shapang kabor u rosary bakut. Kipat runget kila shimbentaru haka jingdua ya u rosary jing isen aging blay kum kadak ban kenmau ya kasngi burom joka Maria Faustina bakut bat kila yo ban puson kam jeliu ya laka mensim lengba ka jing manis sakramen bat ka jingduai penkot rengkat ka praise and worship balaya lam da uba kupar shadap bat ka kenhun United for Christ. Juduai ku berbangai begini ke jingkanya junga berjengpi kalau pediang guna kemat ublei ku pau budan bor baro. Tu pediang ku trying igerpan ia ke jingkanya kiba mehi melaseng melabo daki hukum jengme pada kini ke jingmaya kiba khu ia kiba la terwa kum ke jing syakri pada hok jengi. Tu isnei pat pendepura ingi ya kejing pun khoj jo kejing sius pa jome dau Chris utrai jenge utrai undon ringkat bat phi tu kin ti wila kitonun tu ngin angu yo utrai kan rat ublei jenge
Kajing ang note, kum ka balang, kum ka archdiocese, ban pen klan ni kajing kay niam haki yeng gisam, haki parish ki jungi, nam ta ki khun jungi. Kamtam na kabanta ki khun samla jungi. Inon ka ban klan ni kajing kay niam namar ba shibon, kajing kundu ba kajing da jungi khun samla jungi. Ngiran kaman ay kajing kay, ngiran kaman ban klan ni kajing namar ki khun samla jungi. Ki shibon ki kundu shibon ki berka jingkala ki khun samla jong ka juk jungi mata haki ni kiri ki badan saudong jungi berkeleng ni ya ka jing ki ka jong ki khun samla jungi haki we banta jong ka jingem ni dan kam sisa ban doi nam ta ki khun samla jungi kenang bakila ban plate ya ka bor ka sor ka jing tip ka jing start ka jong ki na ka banta ka borom ka jong play ka jing puri ka baar mata ka sngi na ka shiti jong Paulus Syau Timotheus ke baong ingin mentaka sengi dan kamban pen kiebiang ya kata ke jingai jong ublei na ke mentaka jingem jengi Pakistan ke bor ke jong ublei ke long ke baklan ning dan kamban ya ke ni ke bor ke jong ublei benyele persya iki bor jong ke jingdom ki bada na ke jingem jengi ho ni syakta ai ki men siem ki balai pujan henry ai baka men siem ke jong ublei ke long ke bor na ke benta jengi ong Paulus mentaka sengi hakashiti Syau Timotheus ke long ke beningkong dekat riu hadu pra kalai do kat sau ka bakran ngi mata ngi nginan kam ke nya ka bor ka jong blame na ka gospel jong Lukas mata ngi ka kien ka jong blame ki kai ngi bong ki sendran ki ong yau jisu pen roy pen klan ya ka jinget ka jongi Pakistan mata ngi ini hakini ki lai ski balaya ka jing sedang jong ka jing don jong ka bible convention ni kalong kumno ban pen roy ya ka jinget jongi Pakistan kumang long ipi, kijing kendo be kijing le kilang kiba buwan na kijing jengi. Ngiran kam ya ka bor ka jong play, baru play ju ino yigitu kiba scam ka jinge jauh. Hakini ki sengi ngelalap ya ka we ka jitu kana. Ban ngelap perkat kanong kiba biang na ka banta ka sengi utrai. Ban ong kumno ka jinge play jengi kai kendo si buwan ba mau siang kijing le kijing kendo. Hende ngim ju dei bandu jingkermen hak ka jinge jengi. Laong jisien ka we ka yeng ka sam ka baduk bah. Hakani ke jitu kena itu hakani ke kom bakawe ke yeng kesam ke beduk bah bat ukpa ulade belano kham se jangai ban i tang ye ke kimi bat ye kawe ke khon ha yeng ke khon ke bedang ret haka jingduk haka jing kudu ke jangki ukpa ula ja jalang ni yeng bat ke kimi ke lari ye kata ke khon bat ke khon ke lo pang jur bah haka we ni kisien yo pang jur bah bat ke kimi ke la tuai kadang ke jing tangan, kadang ke jing pang, malisim dawai umdan pisa, kabam kambiang hiyeng, hendai kini ke kemi ke baru play, berkala dawai bah, kala dawai tingge, banyo ya ke bor ke jong play, bo play sendan unum ino, bat hakawi kemiet kata ke kun kala pangjur bah du kata, kala pangjur berkala kemi kala dem ko siu ban dawai, bat hakapor kemiet kala tiak laga tiak, hakata ke jing pang ke jing stam bar ke jing tangan. Bad hakapor sitang miet, ladan manur bon man tiet ya kejengkang hapo yeng. Ada man tiet ya kejengkang hapo yeng, kata kami kar sungting man pli kata kejengkang. Ane kata kejeng tiet kadang jur, kami kalaki bakalakali. Pidai manu, belai piwan tiet ya kejeng jungi kata miet. Kata kasun na sebar kong ngadiu doktor, ngawan ban sumari kun jongpi. Kami kala kendit ang tawat ng ori, dew doktor. Henday, da ka jingay play, kala play kata ka hiyeng. But siya doktor, ularong po hiyeng. Ularong po hiyeng, ula examine niya kata ka kun, nang tawlot hoy ka slip daway, but uloong niya kam, sa tiit ikini daway la siya gaski, sa pendi, ya ka kun jongpi. Asyo ban mi, doktor wang, pidahaban ay, namarbang, adi doktor ngalawan katamit, pihaban siyo nga, namta ka jiwan. Kakami kong doktor, pitip pi ke yeng juga ke yeng ke beduk, but ngamtan bisa benaya pi, ngamtan bisa benaya pi. Utau doktor orang beli perpi pun enggak? Kong doktor ngade pi ke ni ke jingduk juga, ngamtan tangka phone ru ban phone pi, baru ukpa jungi yeng ke sam dan sejengai, tip ya ke ni ke jingja, ngamtan ke phone ban ngamsim la phone pi, doktor orang kuno kumta. Upay ya kata ka phone jungu upay shisha klamdan kata kuno ka miss call ini kata ka call ulah ngok badu kata kumno yo ay kata ka kumno utau doktor yo ay kata ka call utau doktor usang ban sngap ya ka kana jayu ki yeng jompi
kami gitu ke jing ja ke jing kendu ke jing le bakum ta ter ke jing duk ke jing pang ke jing stam doktor uang ha ka por bang nang tia mata men mi ngalayo ngau kum ba ka de ka phone call bang ade ban le cha ka ta ke yeng ha ka yeng jong pi ban ngala khi ngalawan bad ulas kutu ba ka ta kam de ka phone call kata ka de ka sur ko jong play ka blab tha yu ban le cha ka ta ke yeng ka ba tip ka ta ke yeng ba le ta ke jelam ka jong play ban poi cha ka ta ke yeng Pakistan ngi kwa banong kum kini ki jingja hoi ki jai ki kom ki ba per ki dur ki ba per ha ka jing em jungi jing ya ti ki jungi ha ka jing play ki jungi ki jing kundu be ki jing le ki long ki babon Henry ngi di ban kan mau bor bor ki ni ka wei Pakistan ka ktin ka jong play ka long ka ba crown nam ta jungi don ka ban pan kami ka ktin ka jong play ni ka jing chan jungi she ka Ukraine ba khoi ka jing chan jungi shi ki sacrament ki ni ka long ka bor ka ba khain na ka ban ta jungi ngi ju ong bor bor kan mau haba mangi ngi em ha ka pop le teng teng ka kejak jungi kami alam ngi ban le she ka mas ba khoi ban ngi ju ong bor bor tu kan mau bor bor ki ni ka wei ngi hab ban pen klai ni ki yeng sem jungi ban le she ka mas ba khoi ban ong ngi dong ngiem dei ban pep she ka mas ba khoi ngi dei ban le bor bor ban le she ka mas ba khoi she ki sacrament kam tam ha ki skill try dan si bon ki jing pen choi dan si bon ki jing khang lat ngi ban le she ka mas ba khoi Henry ai mamangi kum ki Kristen Catholic ngi dei ban kan mau ye ki ni ka wei kayu Chris ba khoi ka dei ka preng jong ka jingai ble jungi bat ngi dei ban jan she ka Chris ba khoi hoi pila ban ki ndoi ki jingai a hiang sem pila ban ki ndoi ki jingai ban ngi ki dong trai balang Henry kayu Chris ba khoi ka dei ka jing dei ba kan tang jong pi ba du ble ha ki ni ki ski pil i ki dan ki jing ja ki ba pau hoi u ble ban pau ye ki ke mle bing ong ba ka ta ka dei ka ba thok ne ka dei ka ba kum no ngi e ka jing start ka jong ble wo nyalam ti ngi ki ke Henry ha ki ba bon ki khep aba ki Pakistan ki jong padar pitip na me ka ta ka jing ja Pitip na hang talapau kumta, hang talapau kumta, keleng kini kisnam ki belader. Hapas dang jung ni usnam bro, ngilayo ye kuwi kubor, baka ja kumta, baka ja kumta. Ngajuong berbor ye ki para bangai. Ngajuong berbor ki para bangai balik tu ki beri ki bo nga. Ngong man ka step hakayu kwes bakot kadan ke kampala ka baja man ka sngi. Yang ki Catholic, man ka step but man ka por bangi mata ka masukot, ka kampala ka ja ka mas bakot. Balay, hola da ka ja kumta. Nilai Ublay udah nyelek jong kelti banyalan tinggi. Hendak nak bentar jungi ka kampala ka ba krautam kadai kejiwan jong Jisu hapok ka Ukraine bakot. We know we have the power, we have the weapons in the Catholic Church. Ang ngitip ngidon niya katakabor, ngidon niya ki atyar hapo kabalang Katolik. There are weapons against Satan in the Catholic Church. Kidon ki atyar persya yu soitan hakabalang Katolik. The sacraments are the weapons. Ki sakramen kidai ki atyar. The Holy Rosary is the weapon. Une urosariru udai atyar. The Word of God is the weapon. Kaktinu bleiru kadai Why atyar. we are not using? Balay pat ngimpentrikam yaki. If you really wanted to get the deliverance from your sin and bad habits, go for a good confession. Lada pikwa jing pelat lut. Naki jing kerni jong pi ban naki pop jong pi. Let plabha. That is the best deliverance prayer. Kata kadai ka jing duai jing pelat lut ka hatam. Then attend the Holy Eucharist and receive communion. Ya shimenta ka mas bakhut bat pediang ya komunion bakhut. But sometimes we don't know where to go. Rei teng teng ngisham bangimtip shanungin lai. When some people are possessed by devil in our family, we are going around here and there. Lada don bapang ksut bakam ksut kita khot kayang kasem jungi ngilet shani ngilet shatai. We are forgetting we have the weapons. Henry ngiklet bangidon ni kita ki atyar. Hallelujah. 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 I am very sad to say these days our young boys and girls are getting possessed by the Satan. Asngo si banong bahakini kisngi ki khun samla shenrang bat kan thai jungi kisakam ha usoitan u kejap yaki. I have seen so many cases, but early, there were very less Catholic children. Ngayo ba menta duna bha ki khun Catholic jungi ki khun kan thai shenrang Catholic. But now there are so many Catholic boys and girls are getting possessed. Henry menta ngasem ban ngayo shibun ba ki khun Catholic bat kan thai ba shenrang ki bapang ksut. And when they come there for the deliverance, after the deliverance prayer, when they become all right, I will ask them, do you pray? Ndakila wan namta ka jing duai lau ksut, ndakila yo ya kata ka jing lai lut ngakali yaki piju duai na em. They will say, no. Ki ong em. Do you go to church?
Nakali yaki pijulek yang mana? No. Kiong em. Do you go for confession? Pijulek pla. No. Kiong em. Do you receive communion? Piju pediang na em ya communion. No. Kiong em. Do you say rosary? Piduai na am rosary. No. Kiong em. Then how God will help them? Kumno kan ublay unyarap yaki. How they will get the deliverance? Kumno kinyo jing la luy. Hallelujah. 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 Dear friends, there is power in the rosary prayer. Perlu baik kadon kabur hakajing duai ya rosary bakun. From today, take a decision. I will say one rosary every day. Nado menta kasngi shim ya karai. Banado menta ngan duai ya rosary. All those who get more time, please try to say 4 rosaries, all the mysteries. Itu kebayo khambun por duai baro kijing maya ya rosary. That will be a blessing for you. Kandon kajing kerku nakabenta. That will be a blessing for your family. Kanlong kajing kerku nakabenta kayeng kasem jangpi. If one person is praying in one family, that will be a blessing for that family. Ila dadon iwe ibaduai rosary. Hakayeng kasem katu kayeng kasem kan sayo jing kerku lengba itai baduai. So just imagine if you are praying together in a family, nobody can break that family. Mudur lay lada pia duai lang baro komsi yang sisam amnamdan mano bala ban penjot penpra ya kayeng kasem jongpi. Satan cannot touch that family. Usoitan ru umla ban kata ya kata kayeng kasem. Recently I was going through one book. That father was a chief exorcist in Rome. Dang sian kadang puli ya kawe kakot baudon we upadar ubadai uta urang ba nong be eksuit hapo Rome. So many 3,000, 4,000 exorcisms he has done. Padhadu lai hajar sau hajar teli kijing duai lau ksuit uladam. So he was asking, he can when he is doing the deliverance, he can talk to the spirit inside. An mau haba uduai udang le e kata ka jing duai lau ksuit mau ula ya ban keren bat kita ke mensim. Once he asked, why are you so angry with the rosary prayer? Te masisin ula kali balai bishop dom riang babitar hadu kat ni ya jing duai rosary. The spirit inside was replying, Te tau mensim baman badan hapo. each and every Hail Mary is a blow to my head. Pad uta umensim baman ula jubab uong ba man laka kublay kumaria kalong kum ka jingkura ya ka khli jonga. All those who say rosary, all those who are close to Mama Mary, Satan cannot touch them. Baro kito kipa dua rosary baro kipa jan sa kamaria usoitan umla ban kata. Hallelujah. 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 Say loudly. Hallelujah. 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 Please lift your right hand with the rosary. Rakti kamon jong pi ringkat bat urosary. Say one Hail Mary loudly. Duai jam lang sisin kublay kumaria. Namarjing siya Siyang bakordit sa tiyongo To isnayang ibat pertay barok away Tungin ragik ti jong isidrongin duay Namarjing siya Siyang bakordit sa tiyongo To isnayang ibat pertay barok away Namarjing siya Siyang bakordit sa tiyongo To isnayang ibat pertay barok away Namarjing siya Siyang bakordit sa tiyongo To isnayang ibat pertay barok away Namarjing siya Siyang bakordit sa tiyongo To isnayang ibat pertay barok away Namarjing siya Siyang bakordit sa tiyongo To isnayang ibat pertay barok away Namarjing siya Siyang bakordit sa tiyongo To isnayang
Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Kukpabam syukur Ngiterwahami Ya kame Bat kaslan Mensir Bat kaching long lay Jong ukun Bait jong min Try can radu Jesus Ban cần biang tim bon trong nghi Thầy barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe Namarjisha Shitam bakordit satcholu To Isneyangi bat pertei barokawe
Play you badon bor, play your him Juno. Penim long I born, bonang I born, kontrai ni mani, yami. Yisongo ya, mitrai Jesus. Malakasi man kapo imani yami Jesus Yislomu yame roi tang ma phi man ta Yislomu ya roi ki pai ba Yislomu yame